Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Meghalaya Football Association kan penbena ha ka khatnyo trek unok pra arhajar apusan ya ki kerteng kirang yelek kai na kabenta ban mi khmat pat ya ka Meghalaya ha ka qualifying round jong ka limpong yelek kai 79th National Football Championship na kabenta ka Santosh Trophy ka ban long hang ni ha ka nong ba shlong ha ka te ka limpong ka Meghalaya ka baladon ha ka group E ha ka ba kanya khun ningkong persya ya ka Sikkim ha ka khat khandai trek unok pra bat ka wei pat ka jinge khun kan long persya ya ka Arunachal Pradesh ha ka arphulai trek unok pra ya kini ke jinge le kai lathmu ban penlong ha SSA Stadium ka ba ha first ground polo u coach ka kan hun uba khlan perkhat imle lem bat uba Cliff R Nongrum u vice president ka MFA haba penpau hakilat pathai kubor ha ka khan trek unok pra kilaya thu ba ka jing ya kilan med ne ka practice ka bapura ya ka kanhon kadang sedang ha ka khat santrik bat kirang yele kai ki ban sha jiet kin bon bha ban mi khmat ya ka jilla henre baro hi kirang yele kai kila long bala pen khre na ka benta ka ne ka limpung ya kini kirang yele kai ka MFA kalayo bakan jiet na ki limpung yele kai ki badang shudap bat benrap baha ka khat nyo trek unok pra ansala ban penbena ya ki kerteng jong ki rang yele kai ki ban mi khmat ya ka jilla Trial saya ni finalize itu boleh tulis karena bidang serang praktis mungkin di saya lihat por di saya pelajari bukan bah kembali lihat por bagi praktis mah kacau itu juga ele wala kata harus pelajari kalau fit mah ini bagi sudah kita ditonton dan pada sudah di select itu trial saya sini finalize itu dan player we are di main player ba performa ni kam kidang don ha injury lasi kidang join na sa sampai lagi bilang itu kanirap sibon tang ba kasulong ba marsan kot ka tournament kani ka santoy suki kalawan ma mon pengi mio ka por bang prepare kum ka team war player ki wan ki different club ya panya gel lang ya ki di sinayo atang gumas po sansingi do la bang gel wai ka team rai mata sulong kerti mio atang gumba arsi di ka hamstam dia bangin kan ya combine dengan tim mangi wan ki club affair di wan kata ngin persiang mangin ai bah ya sai pun skini kila atang kre bahai ka tim punya persiang kat bala hi punya semua ngin ban ya qualify sekarang final round